Ki snem jong ka jingpyndep ïa kaei kaei baroh kaba la sahteng, kaba la sahkut. Haleluya. Ka jingpynsleh kaba la sahkut. Ha kine ki snem la sngew kaba la jan, la jan ka jingpynsleh ni, la jan, la jan. Long wan, wan, wan jingpynsleh, hynrei ka khlem wan. Haleluya. This is the year. Haleluya. Ha la wan u thylliej mut ban kren thylliej la sdang, la sdang, na, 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 na. Hynrei ka khlem mih. This is the year. Haleluya. The year of fulfillment. Haleluya. Hato phi ong dei ma nga? Haleluya. Ka jingpynsleh, ka anointing ka jong U Trai. Ngi la ïohi kane ka la wan, ngi sngew ba ka la khluit ka shkor. Haba wan jingpynsleh ka khluit beit ka shkor. Ka dei ka snem jong ka jingpyndep. Amen. Ka snem jong ka jingpyndep. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. Ka ktien ka jong U Blei. Kane ka khubor ka long ha ka por kaba nga don ïa ki jingduwai. Katba nga nang mane ïa U Trai, katba nga nang mane ïa U Trai, nga ïohi ba kiei kiei kiba thymmai kin wan. Haleluya. Bad ba U Blei un ïoh ban pyndep ha kane ka snem. Ha kaba nga kren ïa kane ka ktien, barabor nga kren ïa kiba ngeit, kiba sheptieng, bad kiba shakri, bad kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kiba thrang ïa ka mon, kiba thrang ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ka dei ka snem jong ka jingpyndep. Haleluya. Amen. Ka dei ka snem jong ka jingpyndep ïa ki journey lane ki jingïaid lynti ka jong ngi ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Amen. Naduh ka sngi ba ngi kylla, ka mut ba phi kylla kaba mut, ka dei ka sngi kaba phi ïaid lynti thymmai. Phi shem ïa ka lynti kaba thymmai. Bad ïa kata ka lynti ki ong ka lynti kaba thymmai. Ki ym ong shuh ka lynti kaba rim. Amen. Namar naduh kaba ngi kylla kaba mut, ngi la ïasuk bad ngi la pdiang ïa U Trai ha ka dohnud, bad ngi la kha ha ka longïing ka jong U Trai. Naduh kata ka sngi la khot ïa ngi ki briew kiba la kha ha ka longïing ka jong U Trai, bad ba ki la ïaid ha ka lynti kaba thymmai. Ngi khlem ïaid shuh ha kita ki lynti kiba rim kiba mynshuwa. Amen. Haleluya. Ngi ainguh ïa U Blei bad ba U Blei u ai kane ka snem 2024, kane ka snem jong ka jingkyrkhu. Amen. Kren beit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kumba nga ïa kren, nai leh ïathuhlypa ïa kaei kaei kaba sniew. Ïathuhlypa ïa ka jingkhraw bad ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ngin ym leit buh ding pyngkiang ha khmat. Amen. Namar ka Baibl ka kren ha ka kitab jong u Isaïah, u ïathuh ba ong kumne, ngan leit ha shuwa jong me. Ïa ki jingkhang rnong ngan pynkdiah, ïa ki jingkhang nar ngan pynkdiah, bad ngan thaw bad ngan pynlong ka lynti kaba beit bad kaba thymmai. Kata ka dei ka kular ka jong U Blei ïa ki bangeit. Te ngin ym dei ban ong ba ni ha kane ka snem te imat ngin sa duk ngin sa kyrduh, ni imat ha kane ka snem ngin sa dap ram dap shah, ni imat ha kane ka snem ngin sa pang shitom. Nai leit ïathuhlypa ïa kata. Amen. Ïathuhlypa ba U Trai u la dep leit ha shuwa jong nga. Naduh ka 1 tarik. Haleluya. U Blei u la kynriah na khmat. U la leit nadien sha khmat ban ïalam lynti. Amen. Te ka daw ngi kren ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha kaba ngi shakri ïa U Trai, ha ka journey kaba thymmai, ha kaba ngi la pdiang ïa U Trai ha ka jingim. U Blei u ïaid ha shuwa jong ngi. Amen. Ong Trai, me la ïaid ha shuwa jong nga ha kane ka snem baroh kawei. Amen. Ngi dei ban declare beit every morning. Declare, declare, declare ïa ka jingbha jong U Blei. Declare ïa ka koit ka khiah. Declare ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Amen. Ka declaration ka dei ka bor kaba khraw. Da phi declare, da phi pynbna ïa ka jingpang, ïa ka jingkhrew, ïa ka jingtlot, u Soitan u spong, u sngaid. Hynrei phi declare, phi pynbna ïa ka koit ka khiah, ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingbha ka jong U Trai, u Soitan u rem khoit. Amen. Ki bangeit, ki khun ka jong U Blei, ngi dei ban kynmaw ïa kine ki ktien ka jong U Trai kaba ngi la, kaba ngi ïohi na ka ktien U Trai, shibun ki kular na ka jong U Trai. Ka snem jong ka jingpyndep. Everything, kiei kiei baroh kiba la pending ha kine ki snem. Amen. Everything, kiei kiei baroh, kita kiba la pyndeng, ka mut kiba la sah. Amen. Ki bym ler, kiba la fail ha kine ki snem, lane ha kane ka snem kaba leit. This is the year. Hallelujah. Kane ka dei ka snem kaba U Blei un fulfill lane un pyndep. Amen. La ka long ïa ka kamai ka kajih ha kane ka snem lane kine ki snem kiba la leit noh, ki la pyndeng bad ki la sah. Hallelujah. Ki la sah, ki khlem trei, ka khlem khih shuh, ka khlem ïaid shuh shakhmat. Ïohi ba ka nang ran man shadien, ïohi ba ka nang hiar man. Kane ka dei ka snem. Amen. Kaba U Blei un pynkhih biang. Hallelujah. Ka dei ka snem kaba U Blei un pynkhih biang. Bad ka dei ka snem kaba U Blei un fulfill ha kata ka target. Amen. Hallelujah. Namar ba uwei pa uwei u briew, haba u seng kam lane u business, u don la ka jong ka jingthmu. Amen. Ngan seng kam, ngan leh ïa kane katai, ba ngan sa ïoh, ngan sa leh kumto. U don ïa la ka jong ka jong ka jingthmu. Amen. Uwei pa uwei u ïaid la ka jong ka jingthmu. Te hynrei ïa kata ka jingthmu la stuck, ba la sahkut. Amen. Te hynrei U Blei ha kane ka snem un pynkhih biang. Hallelujah. Bad un pyndep ha kane ka snem. Nga kren ïa kiba ngeit. Hallelujah. Da phim ngeit te kan ym khih. Hynrei da phi ngeit. Hallelujah. U Blei jong ngi u dei U Blei uba khih. Hallelujah. Blei jong ngi u dei U Blei uba khih bad uba ksat, u bym shong hajuh bad u bym neh hajuh. Hallelujah. Bad ïa ki briew kiba shakri ïa U Trai ruh U Blei u pynkhih. Phi ïohi barabor ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei kim lah ban shong hajuh. U Blei u pynkhih. Namar U Blei jong ngi u dei U Blei uba khih. Hallelujah. Hallelujah. Dei na kane ka daw, lada baroh shi kine ki snem kiba la leit noh baroh, ka la shu sangeh, ka khlem poi ha kata ka thong, ha kata ka target kaba ngi la don, kaba ngi la thmu. Ka dei namar balei ba ngi khlem pynkhih. Pynkhih noh. Hallelujah. Phin ïohi kane ka snem kaba U Trai un leh. Kano kano ka kam, kano kano ka kamai ka kajih, kano kano ka tiar ka tar kaba la fail, kaba la duh noh, ka bym ler kam, ka bym poi haei haei, ha kane ka snem U Blei un pynïeng ïa kata hi. Amen. Hallelujah. Namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba khraw, u dei U Blei uba don bor. Phi shah ïohi ki briew ki bym ngeit, ki ju kren ïa kine ki ktien ki bym da sngewtynnat. Woo! Man ka snem nang eh, nang eh, nang jynjar, nang jynjar. Nai leh ïathuh lypa ïa kita. Ngan ong ïa phi ta shisien. Paul u kren sha ki nong Rom lynnong kaba 5 dkhot kaba 20. La ka pop ka roi byllien, hynrei ka jingaiei ka la roi khamtam. Hallelujah. Ka jingaiei ka la roi khamtam. Lada phi ïohi ha ki heading kot khubor, ha ki news kiba pher kiba pher, man ka sngi tang ki khubor sniew, ki khubor sniew, ki khubor sniew. Kiba ngeit ha U Trai to ngin kren ki khubor kiba bha. Hallelujah. Ngin ym ïakren shuh ki khubor sniew. Amen. Teng teng kine ki khubor sniew la long kum ki jingïathuhkhana, kum ka jingïadih sha. Teng teng sngewtynnat lada don khubor jingjia khlah khlah. Amen. Phi kwah ne ban ïohi kita ha kane ka snem? Ngin ym kwah, ngi kwah ban ïohi ba ka jingbha jong U Trai kan synshar. Amen. Hallelujah. Ka jingbha ka jong U Trai ka synshar. La kiwei ki bym ngeit ïoh ki mad ïa ki jingeh, ki mad ïa kita ki jingïakynduh, hynrei kiba ngeit kin ym mad. Hallelujah. Ngan pyni nuksa khyndiat, ngin sa leit sha kine ki point kiba nga dei ban kren hangne. Kynmaw ïa ki khun Israel. Ha kajuh ka ri ki shong. Ki Egypt bad ki Israel ka don ka jingïapher. Ha ri Goshen ba don, ha ka state ri Goshen kaba don ki khun Israel, ka don ka jingkyrkhu, ka don ka blessing. Hallelujah. Ka don kata ka jingmanbha, kata ka jingmanroi. Yn ym don khlam, yn ym don jingpang, yn ym don jingkhrew. Ka roi, ka lum, ki wah, ki dap da ki phlang, ki dap da ki dieng ki siej, da ka jingkyrkhu suda. Hynrei ha ka ri Egypt, ha kiwei pat ki state, don tang ka khlam suda. Amen. Kaei ka jingïapher? Namar ba kane ka ri Goshen don ki briew ki jong U Blei. Hallelujah. ki shong ki briew jong U Blei. Bad haba shong ki briew jong U Blei, ka don ka jingkyrkhu. Amen. Wat ha ka ri jong ka jingmane blei thaw, haba ki briew jong U Blei ki don, ka don ka blessing. Amen. Ki lyngngoh ngaiñ, ki ong imat, ki kham bun man kine ban ïa ngi lashai. Haleluya. Phi kynmaw, ki dei ki nong Egypt ki ong, leh kumno? Ngin ïa shna EC committee noh. Namar katba nang mih ki snem imat ba ki nang bun man kine, lashai kin sa synshar ma ki ïa ngi. Mih uto u Pharaoh bymman. U sdang ban torture noh ïa ki khun Israel. Hynrei u khlem lah, u khlem tip ïa U Blei. Amen. Haleluya. Wat ha ka ri nongwei, wat ha ka ri jong ka jingmane blei thaw, wat ha ka ri kaba la tim, haba shong ki briew jong U Blei, ïoh jingkyrkhu. Amen. Haleluya. Ta ka daw ka don ka jingïapher kaba khraw. Amen. Ta ka daw ngin na ïathuh lypa ïa kata ka jingsniew, ngin ïathuh lypa ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ong beit, kane ka dei ka snem ba U Trai un pyndep ïa ka plan jong nga. Katba ngi nang trei ïa ka business hangne, kano kano ka kam, kano kano ka jingri ka jingdup jong ngi, ong beit, kane ka dei ka snem kaba U Trai un pynkhih pat, bad kane ka dei ka snem kaba U Trai un pyndep. Haleluya. Un pyndep, un pyndep. Haleluya. Katba nang leh ïa kata ka kam kaba ngi don, nang ïathuh lypa ïa ka jingbha ka jong U Trai. Amen. Ha kaba ngi kamai ngi kajih ruh, nang ïathuh lypa ïa ka jingbha ka jong U Trai. Ong kane ka dei ka snem jong ka jingpyndep. This is the year of fulfillment. Haleluya. Ïa kiei kiei baroh kiba la sahteng, kiba la sahkut, kane ka dei ka snem kaba U Trai un pyndep pat. Haleluya. Haleluya. Tang lai tylli ki bynta nga kwah ba ngin ïakren ha kane ka por. Na ka ktien jong U Trai, shuwa ba ngan leit sha kane ka bynta na ka ktien jong U Blei, ngan ong ïa phi. Sa shisien ba phin sngewthuh ba kane ka ktien kaba nga kren ïa kiba ngeit. Amen. Da kwah jingkyrkhu, ngeit U Trai. Haleluya. Namar U Jisu u ong na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, dkhot kaba 7, u ong, lada ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi. Amen. Ba lada phi sumar ïa ki ktien jong nga, to pan te ïa kaei kaei ruh kan long ïa phi. Hato kam dei kiba ngeit? Haleluya. Te balei ngin pynlehnohei kane ka dkhot? Haleluya. Balei ngin pynlehnohei kane ka dkhot? Ong U Jisu. Ngin da leit ban pule shuh shuh na ka ktien ka jong U Trai. U Jisu u kren ïa kane ka ktien bad u ong, na bynta ki khun ka jong u, kiba ngeit, ki khun ka jong u, u ong kumne. Lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Haleluya. Thoh ïa kine ki ktien. Thoh kai? Thoh ïano? Ïa ngi kiba ngeit. Haleluya. Te balei ngin pynlehnohei? Ïa lehse baroh kine ki snem ngi shu pule ïa ka, ngi ong, imat kane ka dei tang ka jingïathuhkhana U Jisu ïa uto u dieng, ïa uto u dieng waiñ. Te ka dei kiba ngeit. Haleluya. Amen. Wat nym pynlehnohei kane ka ktien ka jong U Blei, namar U Jisu u ong, lada phi ïaineh ha nga, u kren ïa nga ïa phi. U ong lada phi ïaineh ha U Jisu, u ong kumne, bad lada ki ktien jong nga ruh ki ïaineh ha u. Ngi ïohi hangne ïa ka promise bad ïa ka condition. Haleluya. Lada phi leh, U Blei un leh. Ngi sa ïohi man ka por na ka ktien jong U Blei, u ong, phi wan shajan jong nga, te ngan wan shajan jong phi. Amen. Te ka mut ngi sngewthuh, lada phim khih, U Blei ruh um khih. Haleluya. Kane ka dei ka snem jong ka jingpynkhih. Haleluya. U ong lada phi ïaineh ha nga, bad lada ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon, phi mon aïu? Amen. Mon aïu? Kaei kata ka jingkwah ka jong phi? Ïa kaei kaei kaba phi mon de. Haleluya. Kynmaw, ngi ju ïohi na ka ktien jong U Blei shibun, u syiem barabor u ju ïeng ha ka dur ka jong U Blei mo. Ngi kynmaw u syiem Ahasuerus ha ka por kaba ka Esther ka duwai. Shah jingit lai miet lai sngi bad ki thei samla. Hadien ba ka leit paw ha u syiem, u ong, ko syiem, to pan kaei kaba pha kwah, wat mar shiteng ïa ka hima ngan ai. Haleluya. Haleluya. Namar balei? Ba ka pynkhih. Namar ba ka duwai, ha kaba ka duwai ka pynkhih ïa ka kti jong U Blei. Ka jingduwai ka dei ka jingpynkhih kti Blei. Haleluya. Amen. Haba phi duwai U Blei u khih. Lada phim duwai U Blei un ym khih. Shuwa ba kan leit paw ha u syiem ka la pynkhih shuwa. Ka shong lai sngi lai miet. Amen. Bad ka la leit ha shuwa kata ka favor Blei. U syiem u ong, ko syiem, to pan kaei kaba pha kwah. Ani. Lada ka syiem Esther ka kwah burom kan ong ai mar shiteng. Hynrei ka ong tang ka kam kaba rit, nga kwah ba u syiem un wan bam ïa ka jingkhawai jong nga. Haleluya. Amen. Suk palat tang wan wan bam. Amen. Haleluya. Ka long kumta. Ngi kynmaw u Herod ruh ha katu ka por kaba ka dei ka birthday ka jong u. Amen. Katu ka khun jong katu ka Herodia ka leit shad pynkmen pynsngewbha ïa utu u syiem. Utu u syiem u shem jingsngewbha u ong, to pan kaei kaba pha kwah. Ïa kano kano ruh khlem pep, ong ma nga khlem pep. Ka mut u ai beit. Amen. Kata ka khynnah ka pan ïa no? Ka pan chocolate ma. Ka pan ban ïa u khlieh jong u briew jong U Blei. Haleluya. Kaba mut, lada ngi ngi don ha U Blei, lada ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, baroh lada ngi ngi mon, lada ngi ngi pan, U Blei u ai beit. Amen. Tang kawei ka long lada phi ïaineh ha ki ktien ka jong u. Haleluya. Kaba mut kine ki kular. Baroh hangne don ki kular ka jong U Blei. Amen. Amen. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi ba ka dei ka snem jong ka jingpyndep ïa kiei kiei baroh. Point kaba nyngkong. U Blei u pyndep ïa ka jingïaid lynti ka jong u Abraham. Naduh na Ur u poi ha Haran bad na Haran haduh Kanaan. U Blei u kwah ïa u Abraham ba un poi Kanaan. Ong ba nga poi Kanaan. Haleluya. Blei ïa uwei pa uwei u khot ban pynpoi Kanaan. Haleluya. Ai nguh ïa U Blei jong ngi, Blei jong ngi long Blei bakhraw, ba don ka jingmut ka jingthmu kaba khraw. Namar ba u thaw u shna ïa nga ïa phi ruh u kwah ban ai Kanaan. Amen. Haleluya. Un ai ïa ka Kanaan kaba long ka bneng ïa nga bad ïa phi. To ngin ïa leit ban ïa peit ïa ka jinglong ka jong u Abraham. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 31 haduh 32, nangta ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 4 ba 5. Ngi leit ban pule ïa kane ka ktien jong U Trai kaba ong kumne. Bad u Tera u la shim ïa u Abraham u khun jong u, bad ïa u Lot u khun u Haran u ksiew jong u, bad ïa ka Sarai ka pyrsa kurim jong u, ka tnga u Abram u khun jong u. Bad ki la ïaleit mih noh lang na ka shnong Ur, kaba ha ri ki Khaldi, ïa kaban leit sha ka ri Kanaan. Bad ki la ïawan poi ha Haran, bad ki la ïashong sah hangta. Ong ma nga, ki la ïashong sah hangta. Te ki sngi jong u Tera ki la long 205 snem. Bad u Tera u la ïap ha Haran. Ngan pule dkhot, lynnong kaba 12 dkhot kaba 4. Kumta u Abraham u la leit noh kumba U Trai u la kren ha u. U Lot ruh u la leit lem bad u. Bad u Abraham u la long 75 snem ka rta mynba u la leit noh na Haran. Bad u Abraham u la shim ïa ka Sarai ka tnga jong u, bad ïa u Lot u khun u para jong u, bad ïa ki spah baroh jong ki katba ki la lah ïoh kynshew, bad ïa ki mynsiem ba ki la lah ïoh ha Haran, bad ki la ïa mih noh ruh ïa kaban leit sha ka ri Kanaan, bad ki la ïa poi sha ka ri Kanaan. Haleluya. Kane ka dei ka ktien. Bad nga ngeit kane ka ktien kan ai bor ïa phi. Haleluya. Phin ïohi ka jingjylliew kane ka ktien jong U Trai. To ngan pyni ïa phi ka jinglong ka jong u Abraham. Bad nga kwah ba phin peit sha nga khnang ba phin sngewthuh. Haleluya. U Abraham, ngan kren khyndiat ïa ka jinglong ka jong u Abraham. Ïa u Abraham la tip ïa u kum u idol maker. Kum uta u nongshna blei thaw. Amen. Lane kum uta u nongkhaïi blei thaw. Namar ba u kpa jong u ruh u dei u nongshna blei thaw, u nongkhaïi blei thaw. Haleluya. Ka nong Ur ka dei ka shnong kaba bun tang ki nongmane blei thaw ha kato ka por. Bad une u Abraham u riewspah, u riewphew, da kaba u ïoh nong da kaba khaïi blei thaw. Amen. U Haran, u Tera, mut ba ong. U Tera bad u Abraham. Barabor ka ju long kumne. Lada ki kmie ki kpa ki long kynrum kynram, ki khun ruh kynrum kynram. Lada ki kmie ki kpa ki riewspah, ki khun ki ksiew ruh ki riewspah. Lada ki kmie ki kpa ki duk ki torjot, ki khun ruh ki duk ki torjot. Bad lada ki kmie ki kpa ki long kumno, ki long kumta. Bad ngi ïohi hangne, u Tera u dei u nongshna blei thaw. Te leit phah kit, leit phah pynïaid beit ha u Abram. Ha kato ka por ong Abram. Amen. Haleluya. Te une u Jentil. Amen. Ha kato ka por u dei paka Jentil. U Blei jong ngi u dei U Blei uba khraw. Haleluya. U Blei u khot ïa kaei kaei ka bym long kumba ka da long. Haleluya. U khlem phohsniew, u khlem don dream ei ei ruh em u Abraham ha kato ka por. Ka Baibl ka ïathuh katba u nang im kata ka jingkhaïi blei thaw. Amen. Kata ka ïing ka sem ka jong u Abraham, ka jong u Tera, dap tang ka blei thaw. Bun ki briew kylleng sawdong ki wan thied blei thaw ban ïa mane blei thaw. Ki don ki blei kiba heh, kiba rit katkum ka dor. Kita ki dei ki blei. Blei jong ngi u long kumta mo? Blei jong ngi, kiba ngi rwai da ka, "My God is so big, is so strong, is so mighty." Haleluya. Um dei u Blei ba rit ba lah ban ïapeiñ bad ka pisa. Haleluya. Hynrei une u Abraham bad u Tera, ki don ki blei kiba kat microphone, don kiba kat kata ka speaker jong ngi, don kiba kham, kaba heh. Amen. Ka shong katkum ka dor. Bad ki leit thied blei, ki sa wan mane. Kine ki briew ki riewspah, ki riewphew. La tip ïa u Abraham naduh ba u don hangne ruh u da riewspah. Tang kawei ka long ba u long lyngkhi. Haleluya. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ïa uta u nongkhaïi blei thaw bad ïa uta u nongmane blei thaw, U Blei u khot noh ïa u. Amen. U ong, mih noh na Ur, leit sha kawei pat ka ri. Um da tip ha kata ka ri. Amen. Mutdur, kat kata ka spah ka phew, hato phim bynnud? Kat kata ka burom ba la tip lut ka dong ka thaiñ baroh, kiba riewspah, kiba riewphew, kiba nongkhaïi blei, ki nongshna blei, hato ym bynnud? Hato ym ong u Abraham, ngin leit shuh sa haei, lait na une U Blei ba ngi shakri, lait na kine ki blei kiba ngi shna. Sa kaei shuh kaba kham bha? Ka spah ruh kane, ki blei ruh kine. Sa haei shuh ngin leit? U la dei ban kylli jingkylli. Amen. Haleluya. Haleluya. U la dei ban kylli jingkylli. Hynrei namar ba U Blei u kren, mih na kane ka jaka sha kawei pat ka jaka, sha kawei pat ka ri. Bad ngin sa kyrkhu ïa me hangtai. U la dei ban kylli sa kaei shuh ban kyrkhu, la katne. Haleluya. La katne ngi la don, sa kaei shuh ban kyrkhu. Hynrei u Abraham, ngan pynlyngkot namar ka jrong palat. U Abraham u khlem ïa dait, u khlem ïa nia bad U Blei. U shu ong beit ïa u kpa, Pa, Blei te u ong, nga ïohsngew ïa ka sur, nga tharai u dei U Blei. Um tip ruh u dei U Blei. U ong, mih noh na kane ka jaka sha kawei pat ka ri. Ïa leh kumno, ngin ïalum noh. Bad une u Tera tymmen sha mop. U la tymmen une u Tera. U ong, khun, haba kumta ïa, haba phi ïalam ma phi, ïa ngin ïa leit. Haleluya. Bad khun ruit, bad ki tnga, bad ki jingri jingdup, bad ki tiar ki tar, ki ïalum ïalang, ïeh ïa kata ka ri, khang noh ïa kata ka ïing khaïi blei thaw. Haleluya. Haleluia. Ym treh shuh ïa kata. Leit noh sha kawei pat ka ri. Amen. To, ngin ïa leit mynta. Mynta on the way. Haleluia. Mynta kane ka dei ka Ur. Ki la mih na Ur ban leit sha Kanaan. Kam dei kaba jan, ka dei ka jaka kaba jngai. Ryngkat ki jingri, ki jingdup, ki masi, ki blang. Jingdon ki jingim jong ki, ki la mih nangne na Ur mynta. Ki la leit. Ki la ïaid kata ka jingïaid bun bun snem. Namar artat ruh u Tera u la tymmen. Amen. Ki khun ïa ki masi ki dang ïarit, dan ki blang ki dang ïarit, ki hap ban ïaid suki suki. Bad ki poi haduh Haran. Amen. Ynda ki poi ha Haran, ong ka ktien ka jong U Blei, Tera ym lah ïaid shuh. Amen. Ki la ïa sher dara hangta bad ki la ïa shong hangta. Hato U Blei u khot ha Haran? Khot ha Haran? Abraham u mih na Ur, u poi ha Haran. Bad ki ïa sher dara hangta. Bad ki la ïa shet, ki la ïa tiew, ki la ïa bam hangta. Bad ki la sdang ban ïa pyrkhat, ban ïa peit sawdong sawdong jong kata ka jaka. Bad ki la don kata ka mynsiem ba kin sngewhun. Kin ong, hangne lah biang. Katto ngi la ko, ngi la mih te nangtai. Amen. Ngi la mih te nangtai na jaka mane blei thaw. Nangtai na Ur, ngi la poi hangne ha Haran, sa haei shuh ba ngin leit. Tang katne la biang, ïohi ïa kane ka po, kane ka madan, ïohi kane ki lum ki wah, thymmai. Ani la muja te. Jingkyrkhu ruh la ïoh ma lu ma la namar la kohnguh mih nangtai. Haleluia. Te dei tang kawei ka long ba wit u don u Tera te. Ban leit trei ruh ban don tymmen mo. Ni kumte i Bah Deng mo. Wan jingïaseng ba ngi ni don mih ïeit. Hap ïa pynshet ja, hap ïa pynsum, shi ong ba kumta mo ïa ngi. Ka wit. Don tymmen de. Ban ïeh ruh ym long, hap ïa pynshet ja. Kumta ter ter. Te haduh ka pynlong ïa u Abram ba un sngewhun shong duh shong sah ha Haran. Um kam shuh, namar U Blei u khlem khot ïa u Abraham ha Haran, u khot sha Kanaan. Ka Haran ka dei tang ka jaka ïaid lynti. Ong ma nga, ïaid lynti. Haleluia. Ko ba ïeit jong U Blei, ka dei ka khubor snem 2024. Haleluia. Kam dei eh tang na bynta jong ngi. Haleluia. Ïa ba bun ki peit ïa kane ka khubor, ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Bun ki briew ki sngewhun ha Haran. Nga kren ïa ka jingshisha na kane ka jaka. Na ka jingkñia jingkhriam te ngi la mih. Dei? Na ka kñia ka khriam, na ka thok ka shukor, ka ïa leit phah peit phah jngoh te ïa katu te ngi la mih, ngi la khang ïa kata ka jingmane blei thaw kumba khang u Tera bad u Abram. Amen. Te ngi ong, ngi la shakri ïa U Trai. Ngi la shakri ïa U Trai. Hynrei ki poi tang ha Haran. Ka Haran kam dei ka Kanaan. Amen. Bun ki briew, ki Khristan kiba kam ïa lade, ki la mih na ka kñia ka khriam mynshuwa ba ong ba ngi la ïeh da ka kam kñia kam khriam kaba kam kaba mynshuwa, ngi la long Khristan. Ka jinglong Khristan kaba mih nangtai na ka jaka jong ka jingmane blei thaw, kaba shu poi Haran, ka dei tang ka jingïaid lynti tang nangtai ha Haran, kam pat dei ka Kanaan. Ba bun ngi sngewhun noh haei? Ha Haran. Shakri Blei ha Haran, teng teng sngewtynnat hi. Nda wan lyer mih ngi, beh, shit ur, shit sait kata ka lyer. Sngewtynnat hi teng teng. Ha Haran ka dap ka teng teng ka jingsngewtynnat. Kdew ïa phi ka jinglong Haran ka mut ka jingsngewbiang. Amen. Ka jingsngewbiang ba ki la shong hangne. Haleluia. U Abraham u la klet noh ïa kata kaei kaba U Blei u khot ïa u. Namar balei? Ka la wan noh kata ka jingsngewbiang. U ïohi ïa kine ki jingthung jingtep, ïa ki jingri jingdup ruh ki ïa roi. Roi ha Haran ruh. Haleluia. Nga ong ïa phi, wat hangtai ka jaka jingmane blei thaw mane ruh. Roi hangtai ruh. Amen. Phin ong kumno? Nga kwah phin shai ïa kane ka jinglong kaba shisha. Wat ha kata ka jaka jong ka jingmane blei thaw ruh, Abram bad u Tera ki roi. Te mynta hangne ruh ki roi hi. Amen. Haba smat te roi. Nongtuh ruh u roi namar ba leit smat te leit tuh. Dei? Smat te leit tuh. Leit kat ïing briew, thok ka shukor. Hynrei ka dei ka bym hok. To ngan poi mynta sha u Abraham bad u Tera. Ynda ki la poi hangne, hynrei tang kawei ngan ong ïa phi, u Abraham um don jingsuk ka mynsiem. La u shakri, la u leh kumne kumtai ruh, kam don jingsuk ka mynsiem. Namar kam dei kata ka right place kaba U Blei u kwah ïa u. Kata ka jaka kaba dei kaba U Blei u kwah ïa u Abraham. Amen. Um don jingsuk. Hynrei tang kawei, u pyrshang, ka don teng teng ban ong, ni, i U Blei mynshuwa nga khot sha Kanaan. Ngin ïa leit noh sha Kanaan, hynrei u ïohi ïa u Tera. Ni ban ïa shna krong, ban ïa bah ïa u Tera ruh eh. Dei. Ban ïa rah ïa u ruh eh. Leh kumno? Haleluya. Um lah ban kam nangta ban leit sha Kanaan. U sngewhun ha ka jingbymhun. Hynrei ki jong u Lot, kita kiwei kiwei, kita ki khun ruh jong mynta ter ter. Oh, ni ki la ïa muja, ki la ïa biang hangto. Hynrei u Abraham marwei te, trai bad ka Sara ki ïa, ma Sarai ki ong, ni ym da sngewhun bha hangne. U Blei um khot ïa ngi hangne. Hynrei pat de kim don lad juh ma Blei don u Tera. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Hangta ha Haran U Blei u la pynïap noh ïa u Tera. Amen. Ïa u Tera la pynïap noh hangta Haran. Bad la tep ïa u Tera, u Abraham u la tep teng teng u ïam. Ani pa me la ïap ta ter ter. Tang ba ïa u ba la rangbah eh te ym da ïa haduh katta katta ruh la tip, oh, la dei ka por ïa u dei si. To la ïa tep mynta ïa u Tera. Amen. La ïa tep mynta ïa u Tera. Bad mar ba la tep ïa u Tera, ka wan biang ka revelation. Amen. U Blei u ong, Abraham, Abraham, nga khot ïa me na Ur, ym dei hangne ha Haran, nga khot ïa me nangne sha Kanaan. Pyndep ïa ka jingïaid lynti jong me. Haleluya. Haleluya. Pyndep ïa ka jingïaid lynti. Pynpoi Kanaan. Ngan ong ïa phi, Tera kaba mut pynthut, pynwit, pynslem. Ka jingmut Tera. Tera, pynthut, pynwit, pynslem. Haleluya. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ynda phi ïa ïaid lang bad ki Tera bad u Tera, phin ym poi Kanaan. Kin pynslem ïa phi ban leit poi Kanaan. Haleluya. Namar ki snoh beit kine ki Tera. Ki snoh beit. Ki long ka jingwit. Ki long ka jingthut. Ki long ka jingding pyngkiang. Ha jaka ban ïoh jingkyrkhu kloi, hap ban slem. Hynrei lada phin tep noh ïa u Tera. Haleluya. Ka wan ka revelation, ka wan ka jingïohi kaba thymmai. Katba u dang im une u Tera. Amen. U Abraham u khlem ïohsngew ktien shuh namar ba la wit une u Tera. Amen. Namar ba u Abraham ruh la bun, ïa bun kam bad u Tera. Naduh ba tep ïa u Tera, ïap u Tera, U Blei u kren biang. Haleluya. Haleluya. Nga ong ïa phi, u Tera u ïeng ha ki nongpynthut, ki nongpynwit, u ïeng ha ka dur jong ka pop. Da phi don ka pop, ka jingbymman, ka jingwit ha ka jingim jong phi, U Blei un ym kren ïa phi. Phin ym ïohsngew ktien. Amen. Ynda phi la tep ïa u Tera, hangta phin ïohi ïa U Blei. Amen. Bad nga ong ïa phi, u Tera ruh ka kren, ka jingïap ka jong u Tera ka kren ïa ka jingrenew, ïa ka jingreborn, ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Amen. La tep noh ïa u Tera, mut la sloit noh ïa ka jinglong bymman baroh khoit, ïa ka jingsngewhun baroh khoit. Sloit noh ïa ka baroh. Ynda phi la slait ïa kane ka jingsngewniam, ïa ka jingsngewhun, ka jingsngew compound, sngew kynroh ka jong phi. Lada phi la slait ïa katu, bad lada phi la tep noh ïa katu, kumba ong u Paul Rom lynnong kaba 6, ynda pynïap, ynda tep noh ïa utu u briew ba tymmen. Haleluya. Bad phin mih u briew ba thymmai ha katu ka sngi Blei un kren. Amen. Phi ïohi ka ktien ka jong U Blei. Mar ba la dep tep ïa u tera. Tang shu dep pynkhuid baroh khoit. Namar ka shait long kumne, lada don ka jingkhlad ka jingïap. Hadien ka jingkhlad ka don beit ki ong beit ka sngi jong ka jingpynkhuid. Dei ne em? Ha? Ka sngi jong ka jingpynkhuid khiew, pynkhuid ïing, pynkhuid sem, pynkhuid nadong shadong. Ka sngi sum sngi sait. Ki don kita kiba dang leh niam dang bat pyrkhing leh. Hana naduh ba ïap haduh ba na dap lai sngi hana ym donkam tang ban sum ïa ka khlieh ruh jah ïing beit. Nga kynmaw ba khlad i pa jong ngi mynshuwa. Ki ong kumta. Ngi ong ba ngim dei ba ngi leh beiñ ïa i pa. Lada jin ba i nang kren i ong balei phi leh turphut turphat kumne haba tep ïa nga. Dei ban leh don burom deng tai. Haleluya. Haba ïap ki briew jong U Blei te. Ka Baibl ka ong kumno. U Blei u kmen haba ïap ki briew jong u. Hato phin leh sngewsih? Haleluya. Amen. Ka dei ka jingshisha. Ka dei ka sngi jingpynkhuid u Abraham. U la pynkhuid baroh. Bad hadien ba u la dep pynkhuid U Blei u la kren ïa u. Dkhot lynnong kaba 12 dkhot kaba 4. Kumta u Abraham u la leit noh. Peit ka dkhot kaba nyngkong ong. Te U Trai u la ong ha u Abraham, to khie leit noh nangne me hi na la ka ri. Haleluya. Mar ba pynkhuid U Blei u kren biang. Bad nga ong ïa phi kane ka journey ka jong u Abraham. Nangtai na Ur u poi ha Haran bad u sahkut hangne. Hadien ka jingïap jong u Tera, ka ktien jong U Trai U Blei u kren biang ïa u Abraham. Mih nangne bad mynta u Abraham u la ïalum ïalang ïa kiba dang sah baroh bad u la leit haduh ban da poi ha ka ri Kanaan. Haleluya. Mynta u Abraham u poi ha ka ri Kanaan. Amen. Ynda u la poi ka ri Kanaan katba u nang ïaid lynti, U Blei u nang kren artat artat, u nang pynbang ïa u Abraham, ngan sa ai khun, ngan sa kyrkhu ïa me. Haleluya. Bad ngan ong ïa phi haduh ba un da poi ha Kanaan. Ynda u la poi ha Kanaan kawei kaba sngewbang ka long, u ïakynduh ïa u Melkisedek. Haleluya. Ïa u Melkisedek la ong ïa u, u syiem ka Salem. Salem means peace. Jingsuk. Haleluya. Ïa u syiem ka Salem la, ïa u Melkisedek la kren ha ka dur ka jong u Jisu Khrist. Ïa u Jisu Khrist ki ong u Melkisedek jong ka New Testament. Haleluya. Abraham u ïakynduh ïa u Melkisedek. Haleluya. Haduh ba u ai ïa kawei na kaba shiphew ha u Melkisedek. Ko kiba ïeit jong U Blei, ynda phi mih na katai ka jaka kaba mane blei thaw, phin poi ha kane ka Kanaan, phin ïakynduh ïa u Melkisedek. Haleluya. Jisu u ong ïa kane, nga ngan leit noh, Ïoannis lynnong ba 14. Ngan leit noh ba ngan pynkhreh ka jaka ïa phi, ynda nga la dep khreh ka jaka, ngan sa wan shaw ïa phi. Ha kaba nga long ma nga, phi ruh phin long. Haleluya. Amen. Kata ka dei ka fulfillment, ka jingpyndep ïa ka jingïaid lynti kiba ngeit. Amen. U Abraham u ïakynduh ïa u Melkisedek. Haleluya. Ka kren ïa u Jisu. Lada phi la slait baroh, phi kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei, phin ïakynduh ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi. Bad haba phi ïakynduh ïa ka jingim ka jong phi bad u Jisu, baroh kan kylla lut khoit. Haleluya. Bad naduh kane ka sngi u Abraham sa tang mad sa tang ki jingkyrkhu suda. Haleluya. Namar balei? Ba u la ïakynduh pura bad u Melkisedek uba kren ïa u Jisu Khrist. Lada ngi kohnguh ïa ka jingkhot Blei, lada ngi slait noh ïa ka jingsngewniam, ïa ka jingsngewhok, ka jingsngewbiang baroh khoit, katba nang kup katu, phin ym ïakynduh ïa u Melkisedek. Dei tang ki riewniam, dei tang ki nongïakit ïabah ïa ka kam, dei tang ki jongsngewhun, Leit jingïaseng kumto, wan phai ruh kumto, khlem don jingkylla ei ei ruh em. Ynda phi pynïap slait noh ïa ka duh baroh bad im noh ka jingim kaba thymmai, hangta phin ïakynduh ïa u Melkisedek, un wan hangne. Haleluya. Haba u Melkisedek un wan ha ka dohnud jong phi, baroh change. Baroh ka kylla. Haleluya. Ki jingkyrkhu kin wan. Oh, kane ka ktien jong U Trai ka jrong palat phi. Don sa ar, te ba ngan sa kren biang kawei ka por. Ngan ïeh noh tang hangne. Ka snem jong ka jingpyndep ïa kaei kaei baroh kaba la sahteng, kaba la sahkut. Haleluya. Ka jingpynsleh kaba la sahkut. Ha kine ki snem la sngew kaba la jan, la jan ka jingpynsleh ni, la jan, la jan. Long wan, wan, wan jingpynsleh, hynrei ka khlem wan. Haleluya. This is the year. Haleluya. Ha la wan u thylliej mut ban kren thylliej la sdang, la sdang, na, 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 na. Hynrei ka khlem mih. This is the year. Haleluya. The year of fulfillment. Haleluya. Hato phi ong dei ma nga? Haleluya. Ka jingpynsleh, ka anointing ka jong U Trai. Ngi la ïohi kane ka la wan, ngi sngew ba ka la khluit ka shkor. Haba wan jingpynsleh ka khluit beit ka shkor. Mano ba la experience ïa kane? Haleluya. Haba wan jingpynsleh ka shkor ka khluit beit tar. Haleluya. Long kum uto u khynnah ba pan kpu, dam ïoh la ïam ki palat ka khluit ka shkor. Pyrshang sih ban peit experience. Haleluya. Bad mih syep na u khmut. Haba wan jingpynsleh ka shkor kan khluit bad mih syep. Ym dei tang nangne, nangne ruh mih. Haleluya. Mih nangne ruh. Haba wan jingpynsleh. Bad lada phi sngew ba ka jngai kata, la sngew hi la sma jingpynsleh ri ka khlem wan, ka mut ka sahkut. Ka don ha Haran. Ong Trai kane ka dei ka snem. Haleluya. And fulfill ngan da sngew mup ïa ka jingpynsleh jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad ïa ka jingkren ïa ki thylliej. Kwah eh ban ïoh noh ban kren ha ki thylliej, mar ka jingkren ïa ki thylliej ka long ka bor kaba khraw. Nga da kwah ka worship team ïa ki bangeit kin ïoh ïa ki thylliej. Amen. Haleluya. Ka don ka bor enjoy fresh. Ka don ka jingpyngngad. Amen. Ha ka por kaba phi thait phim nang ban duwai, speak in tongue. Kren ïa ki thylliej. Amen. Bad phi sngew ka la jan wan, jan wan, jan wan. Lap kut jingïaseng noh. La jan ïoh, jan ïoh, jan ïoh, jan ïoh, jan ïoh. Lap kut noh ka praise and worship. Ong Trai kane ka snem. Haleluya. Kane ka snem. Shuwa ban sdang ka praise and worship la da ïoh lypa. Haleluya. Namar kane ka snem jong ka jingpyndep ïa ki bangeit, ïa ki bathrang bad ki basliang jong U Trai. Ïa ki bym thrang te shu jaw dud ïa kiwei. Namar ban ïoh hap ban thrang. Amen. Thngan. Sngewthuh thngan. Thngan. Haba thngan ïa kaei kaba phim mang ban bam. Sngewthuh haba phi shah jynit. Ani la poi kiti ki 2, 3 baje. Ni la kwah shah dud, la kwah soh, la kwah jingbam ba bang ba bang. Wat ïa kaba kyntait mynno mynno ruh la bang lut ïa kiti ki kynta. Dei ne em? Ki bym pat leh, ki bym pat sngewthuh. Haleluya. Thngan. Ha kaba phi thngan phi da ïoh chum hun jai. Haleluya. This is the year of fulfillment. Ïa kita ki bangeit, ïa kiba shaniah bad kiba ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei. Haleluya.